Hynrei mynta ngin ïakren, nangno ka sorkar jylla ka ïoh pisa? Ka parish kaba thymmai hangne hapoh Rangbibi, Pomlakla, la pynmih paidbah ïa kane ka surok mynta ka dohkha. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ha ka history jong nga ban khap lai tylli ribbon ha ka jingkynmaw. Pyncham ïoh. Te kane ka long ka jingsah jingkynmaw. Te khublei shibun te khap noh ine i ribbon, long ba dap ka jingkhublei. Party kam pyrshah ïa ki kam pynroi, ngi kwah, ngi kwah ïa ki kam pynroi. Hynrei ngim kwah ba ki kam pynroi ki long tang ki jingpynthame paidbah. O phi i ba ki pynbnai te ki surok kiba thymmai kumno ba kin pynlong. Hynrei mynta ngin ïakren, nangno ka sorkar jylla ka ïoh pisa? Nangno ka sorkar jylla ka ïoh pisa? Lada tang ban maramot ïa ka jingkieng dam ki shim da ka ram tang 18 klur kim don pisa. Nangno ka wanrah ïa kata ka roi ka par bad ki paidbah? Ngim dei ban klet ba kine kiba ki pyrshang ban pyni ïa phi ki roi ki par kiba itynnad, kiba khring ïa ki khmat jong ki, jong u paidbah. Kynmaw, ka dei tang da ka ram. Ka dei tang da ka ram. Haba u paidbah u shim ram u hap don ïa u guarantor. Mano ban long guarantor? Mano ban bah khlieh ïa ka ram kaba nga shim? Lymda nga ïoh ïa u nongtrei sorkar, ka bank kam ai ram. Phi mut suk ban shu ïoh ram kata ka sorkar jylla Meghalaya kat kaba don shim noh da ka ram. Kaba tieng ka long, ïoh ngi kylla long ma ngi ka jylla kita ki nongbah khlieh khlem da tip ba ngi dei ki nongbah khlieh. Ngi hap ban wad mano ba bah khlieh. Ngi kwah ba ka sorkar jylla Meghalaya ka dei ban ïathuh ïa kawei pa kawei ka skim ka kam pynroi, nangno ka ïoh pisa, lada ka shim ram nangno, lada ka dei na ka World Bank, lada ka dei na ka ADB, lada ka dei na nangno, dei ban ïathuh paidbah ba ngin tip mano ba bah khlieh ïa kata ka ram. Lada ka dei ka sorkar India ba ngin tip kumno ka sorkar India ka shu bah khlieh beit. Balei ka bah khlieh? Namar ka tip ha Meghalaya don uranium. Te phim lah shuh ban siew, ngim tih ïa u uranium ha kata ka por. Phin sa ong ïa ngi VPP ïa ka. Dei ne ym dei paidbah? Ngin long ki paidbah kiba sla, wat kmen ko hok ba ngi ïa kita ki jingpynbieit ïa ka roi ka par. Ngi dei ban tip nangno ka sorkar ka ïoh pisa ba tang ban maramot ïa ka jingkieng dam ki hap shim da ka ram tang 18 klur phim don pisa. Phi wan khot ïa ngi ba ngin ïa pynleit jingmut ïa ka roi ka par. Namar kata, mano ba pyntrei ïa ki surok lane ki roi ki par, tang ki briew jong ki kiba don ha ka sorkar, ar ngut lai ngut, pynkylla ïa u paidbah. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka roi ka par, dei ne ym dei? Ngi kwah ba ka roi ka par ka dei ban long ha ka rukom kaba shngaiñ, kaban ym buh jingeh lane ngin ym bynda ïa ki longdien mandien ka jong ngi ko ki paidbah.